Kumba khie Jingduwai Mynmiet ke Jingduwai Mynmiet ru kalong ke kabu pan ainguh U Blei na ke bynta ki jingkyrkhu ki jong baroh shisngi pan pynkut yala ke sngi da ke Jingduwai kalong ru kalat bangin yo jahthiat pat jingsuk shuwa bangin dem hala ki jingthiah pher ki jingiakynduh ayu shem kane ke sngi ke jingkren pat Jingduwai U Trai kan pyniohbor pat pynskhem ya ke jingngeit ke jong pat kania rap pa pyniohbor sung U Trai kane ke miet kania rap ru ba pyn puson ki jingle ki jong pat kumnu udla don ringkat lem pat baroh shisngi shuwa ba kane ke sngi kan kun tu ini shem ya kane kalan ban ainguh U Blei da ka bangi duwai ya kane ke Jingduwai pat sngap yaki dekot Bible ya ke jingsuk na eno ya ke jingsuk ke jonga nga ai kumba kata ke perthei ka ai nga ai manga happy wat kuslai na ke dono jong limni wat shepti haba methia men shepting men thiaru pat ke jingiakynduh jong me kan long ka papang ka besu ngan thia pat ngan yo thiaru na batang mami atrai men pinchong yanga ka besuk ngalathia pat ngalayo thia ngalapen namba U Trai uke shanyanga tuan hanga baroh ki bathat pat bakhya ke jingkit dengan pinjam ya tu shem ya kaling kor jonga tu hikai ru nanga nabanga ubalui pat ubarit ru ka donon te pynskhem ka jingiakynduh ki minsem jong naba kaling kor jonga kalong ka bajam pat ka jingkit jonga ka basting shepting na ka Jingduwai Mynmiet limni no knam baher minsngi na ka jingyap klam bayat ka badum limni na ka jingpinjot ka bapinjot minsngi hasinda jongmi shia jar kan killan pat shipho hajar hagakti ka man jongmi Henry kan amwan hajan jongmi ngan khmet ya lagi khmat shakilum nang no kan wan ka jingyarap jonga kan wan na U Trai ubala thau ya ka beneng badia ka khendau onam sha bakan khi ka kajat jongmi utau besumar yami onam samthya hakmi uta ubesumar yaki Israel on samthya limni yothya tung ini duwai ko pa jungi ubah beneng ngawan hakmat jongmi kerteng ke jong Yesus Kristus shuwa bakani kesngi kan kun ngakwa ban ainguh yami namar ke jingiakynduh ba ka jingdon ringkat jongmi bat nga minta baroh shisngi kublei shibon atrai ya ki jingkyrkhu pat ki jingpha ki jongmi kane kesngi ngasngongu na ke bynta ke jingim jongmi yang asashisin kane kesngi kublei na ke bynta ki jingpha bat kumjuru ki jinge ki bala long ke jingim ke jonga minta kesngi ki bala hikai pat pinken mau pat yanga bangam la klem mami nga ainguh ru na ke bynta ke jingngeit ba ke jingyada ke jingisin badru ke jingai ke jongmi kane kesngi nga ainguh pamela don ringkat lembat nga pat men no yanga
Map ya ki jingle ki jonga ki baklem pendon burom ya mi. U Trai map ya ki jingduna ki jonga ha kani kesni. Patu pensle yanga da ka jingaya ke jong mi. U Trai nga duwai ba ka jingsuk ke jong mi. Kan long lang bat nga habanga khie khuslai pat shep ting ha kani kamin. Bat ai bangan nang ban bread no ya ki jingkit ki bakya ki jonga ha kejat jong mi. Pen long jai jai ki jingmut jingperkhat ki jonga. Bat ai bangan don ya ki jingmut jingperkhat jong ukris ha kani kamin. Ubalong unong pentingin jonga. Ko min sim bakhuin ngajit ban jahthiat hami. Ngajit ya ka jingngeit ya ka jing shep ting. Trai nga pla ba ting ting nga shep ting pat khuslai ya ki e ha ka jing im ka jonga na marngam so tho ya ki jing penyai ki jong mi. Henry me long ubayo ya ka lawe ka jonga pat me don ringkat pat nga ha kini baroh. Ai bangan nang ban shanya lut hami khamba Trai. Kublai Trai ba me long kekut ke pynskhem par ka jingyarap pa jantam e. Kublai Trai na ka bynta ki jingkular ki jong mi ki balong ka jingsuk ka jong mi ka bada pat ker ya ka donut pat ki jingmut jingperkhat ki jonga. Kublai Trai baha ki jingplot ki jonga mi long ka bor. Ngamla banle e daladi Henry mela banle Kumba lingba jonga pat hanga. Nga duwai pamen pendapat ya ki jingdon kam ki jonga kat banganang jahthiat. Nga duwai pa ka jingaya pat ka jing shem ngobha ka jomi kan long lang pat nga. Nga ainguh na ba me long U Blei ubam jahthiat. Ti kumta habangathia ngan shep ting. Ngan thiaru pat ka jingiakynduh jonga kan long ka papang. Nga duwai pa ki jingtmu ki ba me labo hapo jonga kin urlong hakapor ka jing ibit ka jong mi. Trai nga duwai ba men pli ye ki jingkhang ki badai pat ba men khang pat ye ki bomdai pat pinkre ye ka lashai ka jonga U Trai. Trai mikular ban pelan yang ana ki Jingduwai Mynmiet pat ne ki khnam minsngi pat nga pediang ye kani ka jingkular. Ha ka basuk ngan thia bat ngan jahthiaru na martang mami U Trai men pensyong yang ha ka basuk. Nga pan baka keti ka jong mi kan ker kan daingi na ki jingtmu basni ubaman. Nga duwai baki angel ki jong mi kin don ringkat bat ngi pat ki bahyeng sen jongi ha kani kamit. Tutap yang bat iwe pa iwe ibahyeng bahasem takasna mu Jisu bakin yo ka jingeda bat jing shem ngobha U Trai ha kani kamit. Ay ki jing pos niu ki bakin japlei bat ki bapindan burom yami ki jing pos niu ki ban men kren changa U Trai bat ki ban ai bor yanga ban sedang ya kesngi ke jonga lashai. U Blei ya rabangin long ki basngo thu ya ka jing treyu mensim ba khot jong mi pat ki donut ki jongi kin long ki bathrang pan yo sngo ya ka sur ka jong mi habangi thia ne ki mynstep. Nga duwai ba men ai bor bat ai mensim nak bynta ka linti shakman. Nga ainguh bangala ban yeng persha ki lung bat ki golait ki balashai klem ka jingting pada ka bangit shem pami Trai men pelat pat yanga.
Ai bangan terang shushu ya ka jingdon ringkat ke jong mi. Bangan shanya lut hami, bat bangan kami ya lagi kemat tang shami trai jisu. Ai jingstan bakin jable yanga, penslur bat pynkutbor yanga. Na ka bynta sngi ke belashai, bat ai bangan yan ha ke jingalam ke jong mi. Bat bangan ngan ha ke jing penshoi ne ke jingsniu bahar rukom. U Blei shibun, na ka bynta ka jingbha pat jingdon ringkat ka jong mi atrai. Nga iit yami, ngam la klem mami. Pat ai ba minsim ba koi don ringkat pat nga, ha ka ne ka miet, pat kisngi ki bansawan. Ha ka kerteng ka jong u Jisu, nga duwai. Amen. Paralong, tu ai ba pyniohbor suk ha ka ne ka miet, pat ba pyniohbor ka jahthiat kenang ba pynla ban sedang pat ya kesngi ka batamai bat ba job la shai. U Blei jingkyrkhu ya pi. Thiasuk. Sngopa, wat klet ban subscribe, like, bat share ya baroh ki videos jongi. U Blei shibon.